Shisien uwei u khynnah u ïaid kai bad kawei, bad uwei u kpa u pa ïeit. Katba nang ïaid lynti u pa ïeit u ïohsngew ïa ka jingpah kawei ka sim. Bad u peit da ka khmat u ong, ka sim aïu khun katei? Uta u khynnah u ong, ka lang dkhur. Ynda la jubab kumta u pa ïeit pat ha ka jingkyllut u ong, ha? Namar ka jingkyllut te kaba pynbakla bunsien. Dei ne ym dei ïa ka jingim briew? Phim pat ïa kyllut em? Ta. Ynda la kyllut, phi hap ban shim dawai. Ïoh long kum uwei u samla, shuwa ba ngan bteng ïa uto u khynnah. Une u briew u ïalang samla ïa kawei ka khun marwei, u kyllut. Ynda kyllut u kpa u ong ïa uta u khun, pa, o khun, wan ïalam noh kein mo ïa u pyrsa ba ngan ïohi, shuwa ba ngan ïap. Ynda la wan ïalam pat namar ba u dei u kpa ba kyllut, u samla ba kyllut. U la kylli u kpa ba thiah pang, phi la long kumno pa ïeit? Kpa u ong, mynta te ngam sngew long shuh phi. Sa tang ka jingïap hi. U ong, une u samla kyllut, da long kumta te sngew biang. U ong, sngew biang pa ïeit kumta. Namar u samla kyllut um tip shaei ba i ong kumno kumno. Kpa u la dang, kiew sa, kiew jingdon. Ong une u samla, te phi shim dawai nangno pa ïeit? U ong, shim dawai na u ksuid ruh ki me. U ong une u samla, nga ruh ïadei bha phi na uto. Samla kyllut. Bad kane ka jingkyllut ka ju wan ha ki tymmen. Bad une u kpa ruh u la kyllut, ynda la kyllut, la jubab ka lang dkhur pa ïeit. Ha? U ong, ngam ïohsngew. Ka lang dkhur. Ha? Ong ka lang dkhur tymmen. Ong une u kpa, khun, nga tip phi la don. Phi kynmaw ne em pat ba mynshuwa, ha ka por ba phi dang rit, lada phi kylli kajuh ka jingkylli 100 sien ruh, nga dang jubab. Nga lada phi ong kaei kane, kaei shi kaei kane, nga jubab da ka jingeh. Hynrei nga kylli phi tang lai sien, phi la da bitar.